Rồi try bằng adap được cái chính comment say xiên bằng cái này cái tiền cái trong play hấp dẫn trong phi bằng ngay cái này cái tiền cái này cái ski cái long jinker khuya phi bằng cái này cái tiền cái long shisha cái bor ya phi ngay qua bên puli này cái tiền cái trong play này cái sam spar upra cái tiền cái trong play cái ông cũng này suk uwe baro oba ship tiền you try oba ya cái lenti trong u cái tiền cái trong play long bala cái khuya tàu breu oba ship tiền you try oba ya cái lenti cái trong try long bala kerkhuya pi lada pi shep tieng you try but pi ya hak lenti ki jong try dapen kelak hong pong ke kata long bala tem you bre ubam shep tieng you blay but ubam ya hak lenti ki jong blay te fi sngol tho ma pi ka ni ka sngi pi ya ne pi ya hak lenti ki jong blay fi shep tieng ne fi shep tieng you blay ngatip dei tang ma pi ba sngol tho ya kata ngamla ban bishar rai dei ma pi uba sngol tho ya la de pi long kom no Barka Bible nga sngol tenat ka ongkum ni naba men yo bam ya ga jing minot ka kti jong me men long suk bat kan long bahaya me utau breu ba shepting you try bo ya ka lenti ka jong try ka ktin ka jong blay ka ong bo un bam ya ka ta ka jing minot ka jing try ka jong ka kti ka jong o ka ktin ka jong blay ka ongkum ta bo utau breu hi bo shepting you try but ba ya ka lenti ka jong try un bam ya kata ka jing 3 minute ke keti ke jong o bar un long suk bat kan long bahaya o un long bala kerku ba un long ubaman bah un long prosperous un long successful u breu hi bo shepting try bo ya eklenti ke jong try un yo bam ya kata ka jing 3 minute ke keti ke jong o pen kala khong pong kata u breu bam shepting u breu bam ya un du no ia kata ka ka bau tray undu no ia ka bau penlang undu no ia kata ka jing 3 minute ke jang unom yo bam ru am udu no udap ha ke jing ke jing ale akaram ke sha bar habu yap dan ru wat tang shitengka bar ka bu jing ya u ha ka batap ya u ka bu jing ya ka yin ka sam bar ki khon ki ti dan bai seng dan bai dang dan ru am namar utau breu ubam shepting utrai udeu not Badeng tak tin ke jong blay ka ong kata bad unlong ubasuk utau breu be shep ting unlong bala kerku un re ubreu ubam shep ting you try unlong bala tim ka babal ka ong ubreu ubam shep ting you blay unlong bala tim namar tang utau be shep ting unlong bala kerku bad kan long baharo ya kamu unlong prosperous unlong fruitful unlong ubreu ubalong successful banganget la fi shep ting you try ublen kerku ya fi ba pin long kum ta Lada film shep tieng ka jing im jong pi ka dei be ka jing im ka batli ka basuda ka mamdan eru am tadei ta kwa banong fi ka ni ka sngi ka bamta shep tieng nam you play namar ka jing shep tieng you try ka tin jong play ka ong na ka proverb kandai ka khot ka ba shipau ka ong ka jing shep tieng you try ka long ka jing sedang ka jing start ba ka jing tip you tau ba khoi ka long ka jing shempang lada pi don ya ka jing shep tieng you try pi don ya ka jing start But lada pi tip you tau bakoi pi dan ka jing shempang. Lada pi pim itu you try. Lada pi pim shep tieng you. Lada pi pim itu you tau bakoi. Ka jing im ka jong pi kan sa ka jing biet. Ha ka jing dum. Ba ka khin jong blai ka ong. Lada u breu shisha u shakri u blai, u shep tieng you blai. U ya ka lenti ka jong blai. Mdei tang ma u long jing kerku. Ka babal ka ong ka tengah jong me kan long kum u ding wan u ba sai so. Haki jaka ba kham shapo ka ying jong me ki khon jong me kum ki ding olip ki balung barok saudong kami jong me ka tin jong blai ong ba ka tengah jong uru kan long kum tau ding wan ba sai so ka ba mut ka tengah jong u kan ai ka jing thiang ba ka ta ka jing thiang ka ba pen sai so bon ki breu ki bam shep tieng you try ka jingem ka jong ki ka kenrum ka kenram ka tengah kam dei ka ba ai jing thiang ka ai tang ka jing thang But kawan ra ru ya ka jing do nong kawan ra ru ya ka jing le ran tadeng tang kwa banong e fi la da fi shep tieng you try kamut pinyo ru ka breu ka badai ya ka jing ka jong fi la da film shep tieng you try pinyo ya ka breu ka ba shukar na madan ya ka ba fiyo na Facebook ka fiyo na Instagram ka ba fiyo na ki rupang ka fiyo na ki kot kubon na ki jing tho nang ni nang tai na bi fiyo kendo aki party fiyo kendo hang nong no pi kalalong ka tengah dan fi kalalong u tengah jong kita ki breu nga kwa banong ye fi la film shep tieng fi ni kendo i ki breu ki manam madan
Bar kita kinom la bandai ki breu ki jong blai. Kita kinom la ban long ke jingker khui ke jing im jong fi. U breu be shep ting yu blai, u blai un ai da u breu u jong uhi. U breu be shep ting yu blai, u blai un ai da ka breu ke jong uhi ya u. Dan pi dei ka ken thei, la fi shep ting yu trai fi et yu trai fi ya eglanti ka jong blai u blai un ai da u breu jong uhi ya pi. Tadeng ta kita ki be shep ting yu trai kin long ki bala kerku. Ka kurem ka jong ka tengah ka jong kan long kum uta u deng wan u wa sei so. Ha kata ka jaka ba kham shapo ka yeng ka jong kamut kata ka jing trai ka jong ka jing le ka jong ka jing slok ka jing menjur kata ka jing ai boit ka jing ai bor ka jing ai idea mdan bala aban i namar ka di hapo yeng ka jing dei ka beri ka jong ki deng ta la ju ong ni ka kentien the hand that rocks the cradle rules the world ka di ka breu ka ba start ka ba te ka yeng Teng tala na pidan ke jing shep tieng yu trai pinyo ru ya ka breu ka ba start pinyo e ka breu ka ba tai ya ka yeng pinyo e ka breu ka ba nang man ai idea fi ka breu ka ba la ban ya trei lang bat fi ba pinyo si sai ka ta ka jing tiang kum tau ding so wan pinyo ya ka ta ka jing tiang ka jing im ka jong fi bat fin long breu ba la ker khu ba ka tin ju blai kam kut tang ni Bagi kon jomer kum ki ding olip ki balong baro saudong kami jome ki kon jo pikin long kum uding olip banu ding olip kami kane ka umpniang olip kadi ka umpniang ka ba sma ubi kadi ka umpniang ka bala kentang tadi ta habangi penon kami ka umpniang ka kamba ka umpniang olip ban penon kam daga banta ne ban penon kam haba ban pen sla ki breu ba deng ta kwa ba dong fi ki kon jong fi kin long ki bala sla ki kon jong fi kin long ki bala kerku ki kon jong fi kin long ki ta ki kon ki ba ai jingker khu ya fi ki ba long jingker khu ya fi mdei ba kin long ka burden re kin long ka blessing ya ka jing em ka jong fi ta deng ta kwa ba dong fi la da ship ding yu try pi ya ek lenti ka jong try fi ko ngo yu blai fi et yu try ka jing em ka jong fi ka la dei lupa ka jing em ka ban best bet Tadeng tak ting jom blake ong hakmi kumni unkor khu ya ubreu uba shep ting ya utrai ubleu unkor khu bet ya kata ki breu ki ba shep ting ya utrai tada waju shep ting ki breu waju shep ting ya no shep ting ya utrai kai gini ke shep ting utrai ke shep ting galong ba phim kwa ban pen mong yu blai phim kwa ban pen so si utrai phim kwa ban file ke no bo blai ho shi sha udiao La fi et chau trai, fi shep tieng yu trai, fi shep tieng ni ka wei yo bo trai usngosi, yo bo trai uthut. Tadeng ta fi shep tieng yu trai, tieng ni una mar udei sha bo krau. Udei bo don bo ro bla ban le ka no ha ka jing im ka jong fi. Shep tieng yu yo ba ka ni ka jing de ka dukut no, yo ba ka ni ka jing ya slok ka jong fi. Ka dukut no steng lenti. Ka kwa ban fi ni ka sngi. Shep tieng yu trai. La shep tieng on kar khu ya to breu bo shep tieng yu trai. Abraham udai ubreu ba ushep ting utrai but ko mga kren menen ba ubleu la dep an kerku yo Abraham ki bara full complete tani da ubleu kerku ya fi ga ngi shep ting utrai pa ne jing start no blei pa ne ka bon no blei pa ne jing champang fi la I tho yo to ba khoi pin long ken ki ba champang la fi shep ting sheu trai un ai fi ga jing start but ka jing em ga jong fi baro kan long ka jing em jong ga jing kerku ya ka ba ubleu chu the la ka the da ga jing snai da ga jing ai ga jong fi nya be da ga jing ai ka kurim jong fi kan long ka bala kerku fi ki kon ke jong fi kan long ki bala kerku fi bar ki ek baro kin long ki bala kerku nam da ga jing em ke jong fi ni ai ngo yo blai nam da ne ka khobor to long fi ki bi shep tieng yu tra ngi ne duai ka ne ka por ka bamanta try ngadap da ga jing kemen ka ba kraw mang yo ne ka lat ban ai ne ka khobor ko try ka khobor ka ba kren ablai la da ngi shep tieng ye me shi sha ngi ni I ka jing kerku ke jong me ai bi ki breu ki jong me try kin shep tieng ye me kinum shep tieng go try ya kita ki breu la da ki ba he ne la da ki ba don bor ne ba don spa nginum shep tieng ye ka ba kum kita ablai ngin shep tieng ye me na mal me de me o balong halor kita ki ek baro me de me o sim jo ki sim me de me o try jo kita me de me o president jo ki president me de me ko try o prime minister jo ki prime minister me de me ko try halor jo ki ek baro ngin shep tieng tang ye me Madai me halor jong ki ek baro ka kerteng ka jom ka long halor ki ek baro ngin shep tieng me try banginom le e no ko try ka ba pen so si me ka ba pen diaw me ko try henry to ai bangin im ka jing ko pen so bhai me ka dwai ni ka port trang snow ai ko try inu we khuna samla ablai ka dwai phi ba o ba ngadwai nam ta jong fi utrai ker khu ke jing im ke jong fi man ngai I ba phi et utrai ngai I ba phi shep tieng utrai ngai I ba phi ya ek lenti ke jong trai wat ju ar tien wala fi dan man ta pedeng jong ke jing bam sngo thu ke ke ban ja ke ke ban long ha ke jing im ke jong fi hoi phim tip sha ai ba phin poi ke ban ja ke jing im jong fi phim tip kan ke ja lenti ke jong fi kan poi shno ngai to tip ya kan u ai ba ya bat phi kan ngat tip utrai u ya bat phi
ngatip utrai uyat bat pi waju kuslai ke jing fi kan pois dari tetip bo utrai uyat bat pi haleluya hari ni ka sngi dua ingat kui fi ba agar tengge jong jisu hoi ka jing pulih ke jong fi kadon shibun ke stress kadon shibun kata ka tension dengan ngai utrai kan kui fi na duk menta u blame kan kui fi bar ka future ka jong fi kan long ka bala kan ku ya piru ngada dua kong utrai kan kui fi de ka breu shisha ka ba u blai u fi de ka breu ka ba u blai hoi u da isen ai ya pi ngatip và phi đan napeng kijing le juga kijing em bat ndai pi shakri be oblai pi shep tieng yo try ladan shibun ki offer e fi ban le noi kene le noi katai ka ba pensusi oblai ka ba wan ra jing thot oblai fi klem tre e ka bogum kata pila reject ita ki offer handringa aingo oblai ba kene ka rejection ke jong fi ye ke jong ne ka perthai penban ka pensko bahai oblai na kar khu ye fi kene ka sngi oblai na le ki kamba ha ka jing em jong fi kene ka sngi ada dua ne kar khu ye fi ba dia barok ki bi shep tieng yo try ada dua oblai na kar khu un bendap ye kene ka kular naga banta jong fi wei pi wei ya pi ki bam shep tieng no ngada dwai ba jing shep tieng blai kan one happy pinam shep tieng shu kusoi pinam shep tieng shu breu pinam shep tieng shu ki jing le kan fin shep tieng tang yu blai na do banta ka sngi ngai bo men se ma khoi wan jor happy kan ka sngi o men se ma khoi uda wan ba uda rong happy ba unda yo ya pi unda lam ya pi ba un ai ka bor ka ba thma ya pi ka bor jing dom barok ka mi na pi kan wan ka jing shep tieng blai ya fi na do banta ka sngi ha ka kerteng ka jong Jesus Christ pin long ki ba shep tieng yo blai na do menta ka sngi ha kerteng Jesus amen but amen ban ngai ka bor ka jong blai ka wan happy kan wan ka jing shep tieng blai happy na do menta ka sngi na do mi sha phim ju tieng phim ju sngo hiru ya ka ta ban sim khian ra ngai men sim ka jing shep tieng blai kan wan happy hallelujah train kar khui fi safon ngi ngidan hang ni man la ka sngi apa nong thamai nong kriam na do ka sngi ba ar barosh tiong ngidan hado sngi sa jan yo ka teo phila an phone phila an wan mi no fi ngaso tanat e ban dwai nam ta jong fi ngaso tanat e ya ka ban yo e kan do fi blame nang kar khui fi nang ai bor fi khublai shibun amen